Kajitu kana kasdang nakapapan iya kaway kakut kudi kalbahir jrong hakaway kanong ba kabalahir la lu chano chano kar kabakakwa hakade kaju kanong ba ladon kaway kana kantay kabakateng ka im bat kabadang pras ng kakarta andre kalong kabasta bakasampang ru bat man kasni kalej bat kawan sa school bat prolog chu bajan jongka pakateng upi bat kilong ru kibeshrot iwe bat dang ta ka im kalino siyen Hagaway ka step ka im ka ongnya ka kami mabante alam isdu jongka swab ka lenyo sa school Henry ka kami jongka kadabun kam malaki kam pat kum ka kamram jong ka kami kam don po banirap ya ka im bat boro arngot ka kami baduk pa kidan la ka jong ka tre pat boro arngot ki iet bhai ka im enda ukpa jongka ulai iya ka ula pente usu jongka bat ukparu dan nang bante usnyu ka im kalambut no bandai sa school Henry sabar pat uslap udang jur bat ka bijong ka ong ngalajon po sa pi sa school ka im ka tip ba kano ka jimbun kam jong ka kami bat kalaong ngasumare bat ngalapoy sa school tang lay minute ka bijong ka kan tujur ya ka bagan yat kal tiba bagan long kam sanganya ka im bandai sa school Henry iparok jong ka baro kilapoy sa school swa bakan poy maka bat kakalanti ban lech sa school na jengay la paniyo don way brio bat bet ka hakabos dang jong ka jingnya tu kana kani ka ju ka kudi ka belahir lu sa badeng pan menta kala dan hasurok bat kawalaji uni ubrio la sheme ka taka kudi bat uni ubrio ustang paniro e ka chatri jong ka im bat ong pakai tenat ba ka chatri jong pi hato ngala ban kup lang bat pi ka im ka kantat pat ka ong bangla slam ban lech sa school ngadon kam ban lech nyo sa school bat Kal pasha dian bat ka school ru kam da jangai shu kalong satang kandiat namar uslap ubajur don brio sabar jong ka school bat kalong ka bakan ja ba hagawe pat la paniyangi baka chatri jong ka im kalajat bat ka plakot jong ka kicuti bat baro kita don kam jong ka kiladan baro hapo madan bat makaru kadan hangta bat maka kalam saujur bat ka bala supar hamadan bat ka jaka ka badum bat ka im kala shemi ka mobile jong ka bat kala call ka ambulans batang nihi ka ambulans ru kala poy hang ta bat tialam no ya ka sa hospital bat kani ka jeng ja kala long ka bahe ba batang ni hapo hospital ka kbi jong ka im ru kala poy hang ta bat mars ni i ka jing long jong ka im kala kalan no ang ta hi haba kilu i ka jing long jong ka kala isar kei ba namar pa ka met jong ka baro ka we kal tap da ka jing mansa Hakajing sisya, uniu beriu umsanali tang balan ibijat yaka. Henry wala show yaka hadu bakal jan yap. Kumba utmu bakan yap. Don bok paka im kadang im. Henry kajing long jang ka kalong bak sistem hadu kata. Ki doktor ki ong ba kadang kaman put yaka kamtam pan wengi banta juga snir barit jong ka. Bat ki we. Hakapor balik kajing sumar. U doktor ya tu aku pa jong ka. Gilhap pan weng no yaka. Hakabanta ka snir ba jong ka. Bat takajakalit siya bar ngidon kamban say no. Bat takajaka jong kita nilahab ang subo yagitiar kom pasnado brio hakamet jong ka. Pasubo kum ka bat magpandu ikajakya kamet jong ka. Kabamut pa baro kajing im jong ka kanlong bakan im kum ni hakajing im jong ka baro kaway. Tang nakadawi murat klaw kalong ying kabadap kagajing sup. Pat kajing subha kalasap ng prano siya sundan. Naka im kalakandit pat tukpa jong ka. Ulawan man kendo yaka kalakali hato salalit bantrey wajuba kam jonga kaladap kalaong halaw pa pakakwa ba youtube rio ba sa kumnuro ude ban yokam namar wala pandang nga hadu banapang hadu kani bar ka susi ka bamla sa syo bat kletu ba kapatron ka baupong kibuan ba kipla pa jong ka uang ba pide ban tia swa ka im ko ong ba ngaru ngal sam tia Henry Adang tia tarai ngalaban klet no kiki baro bat ka ong biang sa kumno ru ikakwa ba YouTube rio bandi ban yokem wala ka day tang kana ka badang prosnem Henry kalong ka basutu ba ka jingmut sa perkat kalong kum kibla he larang ba ka im kliyo tia berkupa jong ka ka jing bukai susi la yeng barami no nakakamera tia jong ka Hangi kupala lap yuti brio balik ketika kam ya ka kunjong kibalatip daki polis. Takadaw lali sa police station Henry we polis officer uang ba. Kim don satya kanu kasabot ya uni ubri. Takadaw ngidon kam kajinya keren bat ka im. Habali sengaw ya kani ukupa jong ka ula bitar lap. Hangi ukupa jong ka im lalit banyatu ya kani haka kami jong ka. Henry kala kerendam bar kalong kakun kadang pang kadekat ni. Pipat pikwa perkan mau ya ka.
hang ni bara angut ki sedang ban mi ka jing yadam habdang ki kmi ki pa jong ka kapan i ba bara angut ki so kulumar ka jing bu berkat bat ka jing songsi ka wei ka plus kan thei kalawan ban ai jing mut yu pa jong ka im ban lek pa shi pa wan ra ki ter le ka jong ka im ka plus kan thei ki thu ha u ba ka dei ban kli jing kli ka im ka bala pha ban ong ha u ya ka ni da ku pa jong ka im la poi shi par pet ki ter jing le ka jong ka bat la shimi ka wei ki ter le ka jong ka bostonat u ko komong la ai kerteng da maka la shim bat letra sa hospital hapo hospital kani ka kan thei ka padei ban kli jing kli ka im kani ka long ka baduna khot met la ni ka bamla ban nya ki chat ka le jan jo ka im ka ba le ka jing le kai ka ba ku pa jong ka blawan ra la yen kani ka dei ka ban kli jing kli kala persang ban long per pentit beriu ya ka panda ka im kala pentit beriu kasdang suki ban kli jing kli ya ka bat ka imru kasdang ban jupa bat baro ki badan hanta ki lering dor da ka kamera bat ka we dian ka we la pat i ka dor jong ki kato ka ni ki brio na la pa we brio khmat jong ka ubali ka ni ka kam te ka skap pe ki khmat jong ka ka deu yu brio bal thambo re ka kani ka kan thei ka so thu ba diu niu brio bat hadien pat ka pen i ki dor paro bat ki baret lala ban i thu ba dei unu brio ba le ya ka im da ka ba chupor ka pet ki khmat pa ka deu ka ti jong ka yau tau beriu papan poi ya ka hadu kat di ki polis menta kelayo ikasabot kila ban kem nya kani ka kan thei shwa ba kan let no ka ong yu pa jong ka im bat ka ong ba ka im ka don lang ka jisitam hakamet bat ka bor perkat ki don lang te ki don kam ban pen kot ya ka shwa ba kan let kalem ka jing rap ki kan kalong yen kam so la ban long bat ka ju ka por ka ong ru pakalok jong phi bat ma phi ru kan kam ka jing sumar bat kala ai kat jong ka bat ka ong pila ba su phone nga hakano ko ka poru papi don kam ka jinge rap ka kbi jong ka im mars ni asngoy ka ni kladom par ka let ban ong pila prasang ban le kum noi ka jing mut par khat jong ni wan ban bi ja ni te kal ai biang ka kat jong ka kham hadien ki polis kilayo ban yo kem yu dong le bijat ya ka na yo ban kem ya bat kilat patai kuburu kli asngoy ka ni jing jia ban paro kiladon sabar jong ka hospital pa jong ka im mars ni asngoy ka ni college mare urut hospital batal room sa po hospital persang ban da ka khon na ki dok thok kubor kamar utip ba andala tip ki media paro ki satip ya ka ni inda walej ban pen kriya ka khon jong sakawei pat ka kamra patang tahi ki media ru klayo ban rung henry ukpa jong ka im la sura ya ka ka terpeng bar ka ju ka por yu bitar babu ka jakliaru la subat ka ti jong bat la sumare sa jang ka kami jong ka im ru ki le ma persang berkhangi ki media henry ka kami jong ka im ka yap ler ngo bat ka klana hamadan namar pamakaru kadang armen ukpa jong ka im lelam ka im sakawei pat ka kamra ka im kala kaliyo kupa hato le kam ka babakla ukpa ju bab ong em khon phimle ka e ka babakla henry hakani ka po nakadaw ko jing khi ka pla ka badon ki jaklia jong ka kalapat nyo ha ka ta ka jing thia kadaw kupa jong ka pusdang man snaya ka bat lamut ban lai ki jan jong ka hang ni lawan ka jing kan ma haka ya ka e ka bau bril thambo ya ka bat thang ni kalong ka bri ka bam ti bri su kalong ka basap jar ani restless hakabaning kong ukpa su thui henry ski los dang su thu ba ke e baka khon jong baka sko ulakaran din no bat urang kat ka jing pat ka ban sim ka jong bat thakata ka jan mit hi ulalech kamra jong ka im kala tap lot yila de dak jan kup thia Kanda kwa abne keren bano ru kupau le thu ba ka kmi jong ka kam da klang ba ta ka daw kam da yo ban wan kendu ya phi bat ka kmi jong phi kle thu hanga ba ma phi per kwa para ti kam slam su pe sa yo operation rang ani ka para kan thei henry ka im ka kham kran e yo kupa bat kam kwa hiru ban beng ya ka jan na ka ukpa marsing i ka ni lo so si jur lo so thu ba ka dei ka to ka jing ja ka to ka step ka ba penlong ka im penong keren dem ko asu ban pe che ka mesim jong pa jong ka la pat bat lo ong ka im magan mino sa ba pa kam dor kam su an buri ya ka dor kmat jong ka bat ulamino bat thang ni ski kala dei ban siu ka bai suma jong ka po hospital bat mauru na don hadu kata pisa ti ula phone sa produk jong ba u ya trela uni produk jong la dep nerap tengnya bat mentaru la kloy benerap biangnya bat rangkat ula ong ba dei man perkhat ba udon hakasti ki bor ba halor sekali ya bat kladei kasi
ba ka kuot ka dei ban bisha yu bri balik kam ki basnio ban le bi chat ka im bat kanda ki lakli jil kli uni hang ni ha pokot bat lo kan taj patul ong ba manga ka trei kum nong trei harut surok man ka si pandep ki kam bat ban step ngadi kiat bat ngala lit chayeng bat ngala thia hadien kata ngam tip isu henry baro ka ka bola le ki sakhi ki don hakasopti jong u la don ka stam chok im bat ka ju ka por ka juti jong uru ka don kata ka ju ka jaka balatap ka ki khando henry uni ubri la jupa bat uang pa ka juti jong ka satu komenin sisi bat haswa ba ki pulis kin kem ya u kani ka bamut ban ong ba ki pulis ki skeno ya u hang ni ukpa jong ka bat uperlok jong uru ki don hang ta u balerap ya u ulau ka juti jong u bat ula kawang ya u bat uda ong hato me kenya la di ba mi de ubrio ki pulis kila bat ya u bat kila ra no ya u sabar bat hadin ukpa jong ka im lom phai biang sa hospital uli badon ki break ba phong de ki jain kartun bat kila per kemen nya ka bat ka imru da ka jesu kemen hadu ta kata henry kini ki ba phong ni ki dei kalok jong u bat kalok jong u perlok jong u bat ka we ka dei ka nas ka batrei hang ni bat kani baro la le da ka kan thei ka bawan man kli jing kli ka im bat da kalok jong u hi ka blakot ya ka bangwan biang namar kini ki jan phong ki long ki baram te pa jong ka im omla ban thiet ya ki para swabun siu kita ki bai chan ho ni ubrio lakli hato kakno stayo ban shem mi kini ki chan mat ni ubrio le thuba arpan riu haja henry mo te omla ban siu hadu kata kata te ulakli hato ngala ban siu steng ni ubrio mas ni asngo langsung thuba ni ubrio omla don pisa bat kaju ka por la tiba ka ek projaya ka khon jang u takada ulai free ka ni ki jan phong ya u bat tu ong ba andal pra dep ki kam jong phi te pinsawan ra biang yanga kani ka dur bat ka jan udei u kokomong bat ukpa ula phong ka jan u kokomong bat ula lech kamra jong ka bat ka im mars ni i ka ni kala kamen bat ka ju ka por kala kodupru ya uni u kokomong hagawe ka step kani ka bawan kalijing kli ka im kalawan bia bat ke kran bhai we bat bora ngur ke kran slam ha bat kani kan the kle thuru ba ka school jong ka ru kal jan pli bat manta ki dang yo australia bat ka kali hato pidang ko an em ban le school ka im ka jubab ka ong em ka im ka perkhat ba ika e ka belajar ka jeng em jong ka baro ki para kelas jong ka kle tip lut sakadaw kelas ngole ran berkam kuasu ban le biang sa school kani kan the ka tu biang kum no fis ngo hang ne ngi su tho ba ka man sim jong ka em ber ka jeng mu perkhat jong ka kum no ka long bar ka ong takadaw ko jong a ime jong a bat ipa kim na asu ban le ka jeng tre jong ki bat ka jeng sumar jong a hang ni ru ka long ka balut hadu ko takata takadaw ya kani ngam stonat henry ngarung kan mau hai ka school bat per kelas paro henry ngam tipat hatu badang yo ne em ban le sa school bat ng sadway man kami chwa bangan thia ba andanga ki step ba ki ke ba ro kin jano henry kani kani tang postiu jonga henry anda kala page ki khmat kalong kum ju kum balong menta imi e jonga sat ong ba ka kwa ap kanyap no ha ka to ko por ngam pasu tho henry ka ji ong jong i mata ngal su tho bar kal ong ba bale la khai nga ha ka jing sisa ka jing mu ju perkhat jong ka kadang bon ba ha ki e ka de ban klat na ka jing em jong ka anda ki miki pa jong ka kilawan banilam biang ka sien para do mentaru kampat pe jalo pa takada man bok pa nya kali hajan jong ka kidi ban ke ka cha anda ka kali kala poe ka ju chaka kala jaya ka marsun i kani ka chaka ka jinglong jong ka stang takada pa nya pastet ka kali pan poe no sya ban marsun mi ka kali kala pri bat marsun pet na bar ka dukan jong ka bi jong ka kala i basibun ba upi per ki plok jong ka kila thor ka ji sutanan par ka ji subhai ka pan marsun i kani ka sutanan bat thakwe ka step upi lawan ku pa jong ka em pat ong ba ka to ka step balada ngayat lang par ka em kam sima jaya ka kumni pat ong kani da ka chung yam ka bachur ku pa jong ka em la pasuthu ba kani ka bala jaya baro kam de ka jing bakla jong phi ki parok jong ka em kala phasibon ki thia ka bar kani kalawan biang ka jing slor ha ka jing em jong ka bat thakwe ka sngi ka em kala lich school bat ka mai do jong ka bar ka po jong ka la don u bala bu ki jakля jong ka nagani ka daw kam song suk khadu kata kata alagi khana re kali ka ka e kani takada kam don ni e kum do ban chubab bat ka ju ka por ki polok jong ka ro ki pe ka takada kan song suk khadu kata kata bat anda ku pa jong ka ulawan pan phong na ki ja nyu ko komong marsin i ka ular khi bat
kalawan biang kejeng seluruh ka bat kalit berkami dua jongka seskul bat man kapor kupawan man penkemen ka ba kam sengu marway bat sengu kenja bat lalit rung ban yatho akan hikai jongka paladalong kabala pide ban kam pencengai kan hikai sendang naka namar ada ki yu ki sendang kamen sim jongka kadang tiang bat kaju kapor kupalawan rai la ka khun ka we ka pla ya ka ban yo ban deng sangka jongka bat la thap dak chocolate ba la da ki prakhna ki kli ke ek badan ka sangka jong phi kan juba ba ki don ki chocolate bat ku pa jongka kwa ba ka khun jong ki kin cha buram hano ru hagawe ka step kalong kumju kumta kalong ba anda ki perlok jongka kli don ayu ka sangka jong phi kal juba ba kani ka pla le don ki chocolate bat ki kini ki chocolate kal ai ban ba me ki bat upit bat bar arngut ke le chayeng bat baro arngut bat ukpa jongka na jangai la le ba perkemen yaki ba ka khun jongka kila ban song slur ba ki perlok jongka ki dan bat ka Henry ka im ka kloi ba su thu ba po la don ukpa jongka hi bat kala persang mangkren ya u kumuko kumong Henry ukukumong om sama kren ya ka takadaw kala let banyalam ya u saka kbi jongka bat kala kali ya u kukumong hato sapo la don ipa jonga dala plit ya kukumong sapo la don ukpa jongka badon sapo kalong ka ba e ba namar kalong ka ba shit bat ukpa jongka ki ep ki balaja bat ka im ka nyat yaki bat ka jingle jangai la ukpa kala kut no bat thadi ukpa jongka we kandu yu we police officer berkaju kapor ule thu ba ka kia jongka im kalong ka bakam sting namar pau bri wal thambore ka la kam ba udon ka jing tuna ka jing much perkat berkaju kapor katu ka step ka bawla le ru udei ba dikiat takada ka khamduna ka anya u bat ki tu ki bidu ki banglaring ru ki to ki la jano takada ka em ka kam ban wan sakot bat ukpa jongka wakte ba ka khun jongka kamlong ka ba la ki yu bri ba le yaka bat takaju ka por ukpa jongka la let ber kandu yu bri ba thambor ka khun jong u sijir patul ong ba la danga le ka de ka kam ngam don hok su ban em wala wer u bri u badang em wale ka ni ka kam tang usnyang wale ka ni bat kawe kaliang ru pasuthu ba ya ka bamanta ngam padon pisa Henry ngam slem su ngan sayo ban kamai pisa bat ngan siulut kat no ru kat ba ma ong ma phi kat tangan ai ukpa jong ka em suthu ba usu thok paro ukanau bat niu briu bali kam thumbor la krangkop klai ukpa jong ka em padong ba la dapim suthu panom sem su ban dala yo ban bi dang ni ba ya ke eke bala dep unale usale biang sosisian Mars news ngawi kani ukpa jong ka em bitar lap bat la shemek shoki ulas dang ba pan pait ya kani ka yet enda la dei ka si bawan biang shakot sepang niu ju bri wale kam thambor bat ya ka imru lawan ra lang hang ni bat ka imgli thu niu bri bat unong bisar labu ya ka jing set along ya u kan long khat arsnam par ukpa jong ka em ulas dang man wan ban so ya u ukpa jong ka em la dep ban rai pada ka an ka khamduna un sho bet ya u ka em kla dep ya kata baru kupa jong ka em las dang ban wan hajan ban sho ya u ka em kla let ban bat ki kjap jong u bat ka jing yam ka bajur hadu kata bat ka baong pa yang nya let no sa yeng ukpa marsni asngo ka jing ong jong ka khon was ngap ya ka bala ka dop ya ka terpeng jong u bat ka bagi si kedang ya ka kemi jong ka ru kal dep ban kha bat ka em taru kalayu persendang jong ka Perkupau ong ba ka em ka deban ai kerteng bat ka em ka ai kerteng yu para jongka padu pid badan hangta padu pidustang pakengkai kumba long bat hang ni barong i kilong ki bakamet bat man ka por ka skul jongka kalawai kalami Henry mentapat kamju misu bakla sim ka em ka bathamai Henry kani ka dei ka jing sisa adubu para jongka lawan ka em jongka klasim ka em ka bathamai ka jing kamen ka jing angno ka jing trang jongka kalarai ka bathamai kadi ka jitu khana kalong ki tu ki break ba sham ka em jongki ka tu ka ki break ba ma kum ki ki jinjar wala dan ki break ba dan hajan Henry andon break ka prtheu bala ban skau yaka wat hadien ba ki persang sibun ba ban ai ka jing kamen jong ka prthei ba ro ban ayu banai lagi kluro Henry ka ek bla jaya ki ka ek bla ja kam don ka bo jo unono bre ba su tho yaka
ban sngau yaka lani ban perkhat yaka kamla bandon haunu bre ban song tu kumta kani kalong kade ka film Korean kani kade ka bla ai kerteng ho bat kani ka film la prat baus nem arjar khatlai bat ka IMDb ru kalong pra point lai bat ka kermen ma phi bat manga paro ngleyo ka jing mato e ne kade ka jitu kana to perlok in sekendo part ke video so balai ke video share subscribe kublai shibur